ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Kipat bahat jong isan chnong kathan manat hakan do turek uyayong araja pusau. Kakerpa de katana jong koi kakya khamtam yunong mikma jong mau keluar constituency. Uba renik ton tongkhar bikin thaulat ben pli pat ba no ekamana sub center. Kemudian hakashnong penden longdo Southwest Khasi Hills district. Kumba kalong menta kipat ba jong isan chnong kidan kambha yakin sub center. Na kebenta beniyo yakijing sumar habi kidan hapedeng gejing pangjing shitam. Nakaliang jongi kum ki rang ba jong kane kadong bat katany kumba ngilang nut la slem nga kan maru nadu hakapor ka bay barwel danglong kum minister bat MLA jong kane kadong katany ngili ya kerpat ban penyo ya kane ka sop sentar Henry om semla urlong nadu kapor ka jong u namar kijing don kam kiba ngi sengeu bangi don kam ban yo ya la ka jong ka sop sentar akan ikan dong bat katany ti Henry hadin ka jing wan jong ba el hek kum minister jong ka health department ngilayo ban ya kendu ya uhan tei hamo perwat lokot kerpang na kabenta jong i kum ki rangba jong kan san sinong manat area tingile lek ban ya kendu ya bar ular kemat jong i bangan saya sitom ban penyo ya kan sop sentar tikum ta kalalong kumne kumbang yo i mentah singa buram ya ka jing kular jong ubat ka la urlong kumne te hakabede bat kontraktor lo pensitom ban trei ya kan sop sentar kat kum ka jing don kam jong kan sop sentar ni i bakal abit kala biang na dong sedong kam don ASU kabadang dunate kumbang itrang bat bingang bakan don no la ka jong ka sop sentar mentah ngisngeu ban ong ban nakaliang jong i khnang bakan nomlong ka jing ja kumne on pentrei kam no iya kan ka jing kerpat ya kinong mikmat jong i bakin simkhia ban pentrei kam no iya kan ni khnang bakan nomlong thli kan ka jing Henry kan yo ban pentrei kan kap kum ka jing don kam ka jong ni don kam ya kinong pang bangin nom dalek satei sama kurwat tang ya kijing sitom kibala ban pendon kam tang hang niru te mentah ni kerpat ya kinong mikmat jong i bakin yo ban pensengeu haka sarkar baka sarkar kan sanction no ya kipus kibayadai bat kan ka sop sentar jong i ban bu no ya kinong trei haka ka sop sentar wat ngiyo i wat ya kan ka belaj ru ka belaj kalanang yai bat ki nong trei kimpat don baterai ikan sulut kai tangka pisah hakaban seu ya ka belaj klem don nongri te halor jong kan ne ngi kerpat ba kinong mikmat bai badon buram jong kum baki latrei sitam na kabenta jong ikipaj ba tingi kerpar bakin pen urlang lo ya ki jing don kam jong kan ka sop sentar kat kum ka jing don kam jong ka